ka North East United Football Club kalayo banra ya kanam ladu ha kaduran cup final kabalalong ha Kolkata Salt Lake Stadium ha kani kejingila kai ka North East United Football Club kalaikun persya ya kamohon bagan Super Giant ha kaba ha kejingya kun kamohon bagan Super Giant kalayo bantap Argol persya ya ka North East United na kejing kun kepenting jong kirang ngele kai jong ka North East United kilala ban penpai kala ya ki Argol ki ba kila Shatap ha ka mohon bagan Super Giant ha ka kala step jong kejing ngele kai ka North East kala sha penbam Argol ha ka mohon bagan ha ka kalamit na kaliang jong ka North East United kalai kun doyap doim ban penpai kala ya ki Arteli ki gol ki ba kila Shatap ha ka mohon bagan ban da kejing Tracitam kirang elakai jong ka North East kilala ban penpai kala ya ki Argol ki ba kila Shatap nagadau jong kejing ya kan ha kejing elakai nagaliang ki referee kilara sha ka penalty shootout ha ka ba ka North East United kalala ban ra kejing job langba kejing yada jong goalkeeper Ugumar Jit Singh ha ka ba ulayo ban save ya Arteli ki ball ki bala shot da kirang elakai jong kamhon bagan जाएगा